Parlok berok tangin ya baik biang sa kene kawai ke video ke ba menta kesengi banga shet ikene ke jimbam di sha dau Khaw pnah. Tenang kong hang ne nga ai kene ke ke balak kloin. Nga ai duk kloi hang ne knang ban kam kloi kene ke jingshan. Bat hajrang jong tu kio banga the ik kloi nga bo yo steamer. Hajrang jong no steamer pat ngan sabo yo Khaw bangala de pedem. Teu ne hang ne deu tau Khaw bangala de pedem riu ne nyau kenta hapok ke ka bakhoi. Shua bangan bu hapok ke ka bakhoi bangan pedem ngat sai shua ar na lai sin. Kakerteng jong nek video ke pamenta kesengi. Kadei pu pnah namar ba ngat shet dau no Khaw ba pnah la neu ba pnah. Tementa hajrong jong no Khaw ngan satap da kajain ke balong koton. Bat ngan sa shet kum khatsan na arpau minin. Bun sin hiyaw no Khaw ngi ju shet ja shulia bat ngi song pat hakasla. Te hakanek video ka pamenta kesengi perlong nga kampen perken diat ia kata. Bat nga khle ar ne lai jait ki wei pat ki jingkhleh. Hadin khatsan na arpau minit banga shet hak tenam menta bat ngan pej lau long nung pat long. Ngan rai shua ya kene kajan ke banga bu hang tu. Ngabu kenang ya kene kajan kenang bak jen hau jong ketuk kan sa hak tu kajan. Bat u Khaw la ban phu bha. Ha oi mentau la phu bha bat menta ngan sara hak wei pat ke pleng. Hadin kata ngan sakhle bat kita ki wei pat ki jingkhleh. Kita ki jingkhleh ki long Kumne. Kane hang ne kadai ka coconut milk lan ne ka jong u snepkor. Ka ka balong dut ka mot dei ka tu ka snepkor tang ba ka balong dut ka ba mi nau tu snepkor. Nang tau ne pat u corn flour lan ne u Riewhadem bala penluet. Kane hang ne pat ka Shini nga ai ar shamot ka Shini. Bat hadin kata ngan saking lang yaki Kumne. Hadin banga iba kilaya klep ha nang tangan sa shet biang satang shi minit ai ha katuhi kaju ka bat hauju steamer. Hang ne ngan ong la ne patai biang kerkom banga shet yo no pupna. Ngabu yo Khaw tu ba pnah la neu Khaw ba shet ja shulia ha ka Nriu ne nyau kenta. Hadin kata nga shet pat da ka bastim ha ka kloi. Khatsan na arpau minit. Bat hadin arpau minit. Nga sara ha ka wei pat ka pliang. Nang ta nga sakhle bat ki wei pat ki jingkhleh. Coconut milk la ne ka dut jong snepkor. Ka Shini. Nang ta bat u corn flour la ne u Riewhadem luen. Hadin kata nga sa shet biang sa shi minit. Bat hadin ka shi minit kine menta kila nga khat Kumne hai ne bol barin. Lane ladap hidon kasla ngila bansong ha kasla ru tang ba perlok nga hang ne ngam don sla te nga shule ha ka negarkom. Ngila ban syukat ha kaju ka pliang ru kum ha ka tu ka bol bangambo shi jaka ru. Lane bangin pen itenat Kumne da ka balek Kumne ngi kam ibang ban ngi kam pen itenat shisho. Te parlok barok kini ki jing shet menta yau tau pupna kilakut kene ke video. Pat ngin ya kendo haki wei pat ki video ki pan sawan ngala pen ong lese lada ngalapor ngan sa shet sa upu dok pat haka wei pat ke video. Tetat haduk kata kapor Khublei Shibun.